Khasi Hills Autonomous District Council kala Thaw la Jong authority ni khubor ban Peit na bynta jingpyntreikam ya Aiñ Shna Ïing jaka kiba hapoh District Council. Ya kani khubor la kyrteng Khasi Hills Building and Structure Regulatory Authority ne KHBSRA. Bah Paul Lyngdoh Peit jaka Country Planning but Building Bylaws habakren bakilap thai khubor mata sngi tarik urisau iathuh bayakani Aiñ on pynshong nongrim beit na Country Planning Act 1973 ryngkat ru bat ki amendment jong kani Aiñ liang ke isi jong KHBSRA kala pynmih ya jingpyntreikam ba halor kani Aiñ tarik mentau nai like penkamti penkambor kanika department nak pentapan penkre ya ki building bylaws ki beit bat ki ADC areas lani ki tribal areas lani ki areas ki bahab hapoh jurisdiction jong district council di ngan chupan kenmau bi mipi bahab stem ke peladap aga tarik ubana baar tentang arajar kat kendai ke sarkar jela kaladat ban notify lani ban pendip ba ya ki ya ke jingpyntreikam ke jong ki building bylaws ta ke ba la kedau hendu ba ke kindan RTD authority kawai ke Meghalaya Urban Development Authority ke Pynmih haki areas hapoh jong ki municipal bat scheme areas bat ke baar ki ADC Autonomous District Council na benda ki area ki ba syabah jong kita municipal areas bat scheme areas di hakadin ke jing yo ban scrutinize ban Peit Peit banyak kini kam kini ke department kejongi kala list ya ke agenda note kemat jong ke executive committee pat kata kelong ba hakajing idei ban ibor no yaki EDCs kat ko ba la penkambor haka bandon no laki jong ki building bylaws pat om tang ba don laki jong ki building bylaws rai bandon ru dapat jongga tenak terekam ke pura ke authority ke ni kyrteng ke Khasi Hills Building and Structure Regulatory Authority Khasi Hills Building and Structure Regulatory Authority kejington kam ikani ke authority kalong ba kuba pinken mau ba haki stem ki baladap kalami bun ke jing bamhun kejing ki pat ba pat kumju kejing kumar jumut apa yang ki pat ba hakabai dei bat kejing Shna ki Ïing ki building haki areas nadu sor hapsar bat chuduk shinong kendong di ndanglar yo ban study in depth ya kan kam ngi syam ba kai ke bangi don kam kalong ba ngin wa ya kan ka bangi ongka source of law nang do ban pynshong an ya kan ka jing don ba de jing don kam ya kan ka authority la ka jong ti daka babis halor jong kan ka Meghalaya Town and Country Planning Act 1973 bat ki amendment hadir jong kata ni lapoi hakani ka conclusion ba ke ki areas ki bahab hapoh ke ADC ki mynta bun ki lanang roy ki lanang hakajing kiu jong jing don briu ke population hakajing bun jong ki economic activities de ni ya kejing don kam ka ba andon no ya kini ka authority de ya kini ka kam ni ladap hanya tai sani bah ka executive committee bat hadir jo kini kejing tai ni layo ban notify haka tarik mentau benai ya kini ka notification ka executive committee ka
is pleased to notify yakni Khasi Hills Building and Structure Regulatory Authority haba kini kin long ki dekat jangka chairman jangka authority unde executive member in charge building bylaws KHBSRA ki members superintending engineer nongthoh assistant executive engineer but kumju architect engineering wing jangka KHBSRA the member secretary Jong Kane authority unlong officer in charge building bylaws kini terms of reference lan ki kendon trekam Jong Kane authority kebaningkong kalong ban pen kre ban penbit penbian ya ki building bylaws haki areas ki bahap hapoh Jong ka KHBSRA da ka bangi pendon kamru ya ka way ke draft regulation Jong Hasnam Arajar Khatsan Khasi Hills Autonomous District Land Development and Building Regulation 2015 as a reference point kata kemud ke dakabangi pynshong nongrim ya ke jingthaw igini bylaws halo jong ke nika regulation kapaar ke kamram ke jong authority ke long ban ai permission na ke benda ban Thaw ban occupy ye building kat kum ki parameters bala bu da ki bylaws kata ka bomut ba ki applicant kin hapanya limbai ke proses ban apply ryngkat kini ki guidelines ya ki ba ke nika authority kan create di balai kalong ban frame lana ban Thaw ki regulations nak benta bat ki standard nak benta kanu ke tourism infrastructure ke bentuk ki hotel ki homestay landscaping ki lentiyat viewpoints ki jingking ki water bodies bakum ta ter ti kabasau ni ban pentikna bakal land development ban penrti land development ban land use kan omlong ke bakta ke badan kanu ke jingkta ya ke saudong saukun ke environment lingba jong kini ki practices kum ke bread ya ki bread pathar ki nyut plastik bat kum ta ter kebasan kalong bak authority kan kan back perman ya ke jing ya ki implementation jong ke Meghalaya building bylaws haki areas hapoh ke Peit jaka dikani ke kam ram jaka kan long temporary kata kamat haduk bangin da bujli ya kini ki bylaws da ki laki jong ki bylaws ki ba kani ke authority ke ba lada notify hapoh tarik kan shna palat nangta ki ba katkum ki jingadei bat ki an jong ke jing shna ki Ïing sem ki building ki ban yahap bat ki an ki baladon lupa di nang ke bat nyau golong ki wegwe pat ki jingkit kli bat ki kamram ya ki ba IT hakane ke authority na ka por sa ka por di kane ke authority kan don ru ya ka por ban ko opt la ne ban kan thop chu I dekat kat kum ka jing I don kam ya ka term of office la ne ka samai trekam Jong kane ke authority on fixed Dhaka Executive Committee.